Paralok baroh, mynta ka sngi ngan batai noh ïa phi ïa kawei ka film kaba la ai kyrteng The Loved One. Hashwa pat ba ngan sdang ïa kane ka story te nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa une u channel. Bad nga kyrmen ruh ba phin don ha ka met kaba koit kaba khiah. Haba sdang nyngkong jong kane ka jingïathuhkhana ngi la ïohi noh ïa uwei u briew uba kyrteng u Bren. U Bren ha kane ka por u la don lang noh bad u kpa jong u bad ki la shong ruh ha kawei ka kali ba kin leit donkam. Bad katba pat ki dang ïasngewtynnat ban ïakren ïakhana, hynrei ha kane ka por pat u Bren u la kum ïohi noh ïa uwei u briew uba ïeng hapdeng jong ka surok. Une u briew u la dap lut shyrñieng da ka snam bad namar ba u Bren ruh u la kyndit palat ïa kata ka jingïohi jong u ïa uta u briew. Te kumta u la kum dong kynsan pynban ïa ka kali jong u haduh ba ka la tyngkhuh noh ha uwei u dieng. Bad ka long ruh kaba sngewsih bha ïa ki namar ba u kpa jong u Bren ruh u la khlad ïa ruh ha kata ka por. Hadien pat ngi la ïohi ba ka film ka la pyni noh ba la dap hynriew bnai kynthih ïa ka jingïap jong u kpa jong u Bren. Te mynta u Bren pat namar ba u ong beit ba dei ka daw jong u ba u kpa jong u u la ïap. U Bren mynta u la long u khynnah uba la ngop ha ki bun bha ki jingdih. Bad la pynlut ruh ïa ki por jong u tang ban pyrkhat ïa ka jingïap u kpa jong u. Ha kawei pat ka liang ngi la ïohi noh sa kawei pat ka briew kaba kyrteng ka Lola. Ka Lola ka long ka samla kaba bhabriew haduh katta katta bad ha kane ka por ruh ka la leit ban kren ïa u Bren. Ka la ong ïa u ba u treh ne em ban leit prom noh bad ka. Hynrei u Bren pat u la kyntait mardor ha kata ka jingong jong ka, u ong ba u la don ïa ka paralok. Te um kwah ban leit shuh bad no bad no ruh, u la kwah ban leit tang bad ki paralok ki jong u hi. Ka Lola ruh kam shym pynbor shuh ïa u bad ka la i pher pat ki dur, ka la long kumba ka i sngewsih. Bad u Bren ruh u la leit noh nangne ban ïakynduh noh bad ka samla jong u kaba kyrteng ka Holly. Hadien ba u la ïakynduh bad ka te u la ïathuh noh ïa ka, u ong ba la don ki briew kiba la dep ban invite ïa u ba un leit prom. Hynrei um kwah ban leit bad no bad no ruh, u kwah ban leit tang bad ka hi. Te hangne ruh ka Holly ka la ong noh ïa u ba kin leit noh da ka kali ka jong ka khnang ba kan long kaba suk ïa ki. Hadien nangta pat ngi la ïohi ba ka Holly ka la leit buh noh ïa u Bren sha ka ïing ka jong u. Bad mynta u Bren ruh u la rung noh shapoh ka ïing ba un ïathuh noh ïa ka kmie jong u shaphang kata ka jingleit prom jong u bad ka Holly. Ka kmie jong u Bren ka la ong ïa u ba um dei satia ban leit da ka kali jong ka Holly. Ka la ong ïa u ba un leit noh da ka taxi namar ka long kaba suk ïa ki ba kin leit da kata ka taxi. U Bren pat u la sngewdom pynban ïa ka jingong jong ka kmie jong u namar ba u sngewthuh ba ka kmie jong u ruh ka la pyrkhat ba ka jingïap jong u kpa jong u dei tang na ka daw jong u hi. Te kam shym kwah satia ba kan jia ei ruh kaba sniew tang na ka bynta ka jong u. Hadien nangta pat ngi la ïohi namar ba u Bren ruh u la jur bha ka jingsngewsih te u la mih noh na ïing bad u la leit ruh ban shong noh sha kawei ka khlaw. Bad hangta ngi la ïohi ba u la kiew noh halor jong uwei u maw ba u la kum mut noh ban pynïap noh ïa lade. Hynrei hadien katto katne por pat ba u la pyrkhat te u la sngeh noh ïa kata ka kam. Bad u la shu shong beit tang harud jong u dieng ba u la sngap noh ïa ki sur. Ka long pat kaba phylla kata ka por ba ngi la ïohi ba u ksiew jong u Bren u la sdang noh ban wiar. Hynrei namar pat ba u Bren u la deng da u earphone te um ïohsngew satia ka jingwiar jong u ksiew jong u. Bad hashwa pat ba u Bren ruh un ïohi noh ïa kata hynrei la don pynban ki briew kiba la shoh noh ïa u nadien. Haduh ba u Bren u la ïap ler bad ki la rah hi ruh ïa u shapoh jong ka kali. Bad kumta kine ki briew ruh ki la leit noh nangne. Ngi la ïohi pat ba ka samla jong u Bren ka Holly mynta ka la dep noh ban khreh bad ka la leit ruh sha ka ïing ka jong u ba kin leit noh sha kata ka prom. Hynrei ynda ka la poi ha ïing jong u pat ka la shem ba ym don briew satia. Bad ka kmie jong u Bren pat ngi la ïohi ba ka la leit noh shapoh jong ka khlaw. Namar ba ma ka ka la sngewthuh bad ka la tip bha ïa ka jaka kaba don u Bren. Ba man la ka por ba u la sngewsih u la leit beit sha kajuh ïa ka jaka. Hynrei ha kane ka por pat ka kmie jong u Bren ruh ka la shem ba u Bren um don satia ha kata ka jaka kaba u ju shong. Te ka kmie jong u ruh kam shym tip shuh ban pyrkhat bad ka ïoh lehse ka ong ba u dang don beit sha ka ïing jong ka Holly. Ynda pat ka kmie jong u Bren ka la leit phai biang sha ïing te ka la shem ba ka Holly pat ka la ap noh ïa ki habar. Bad ka Holly ruh ka la kylli ka ba shaei u Bren mynta u don. Ka kmie jong u Bren mynta ka la sheptieng bad ka la pyrshang ruh ban contact noh ïa u police uba dei ruh u paramarjan ïing jong ki. Mynta ka la ïathuh ïa u baroh shaphang ka jingjah jong u Bren bad ka jingmih jong u na ïing. Ha kaba nyngkong une u police pat um shym la patiaw satia namar u ong ba man ka por u Bren u ju leh beit kumne. Te u ong ba ynda la shem mynstep un sa wan phai biang sha ïing. Hynrei hadien pat ba ka kmie jong u Bren ka la ïohi ba u ksiew jong ki u la jur bha ka jingmynsaw na ka jingshah attack jong u ha kino kino ki briew. Te hangta une u police ruh u la sdang noh ban shim serious ha kane, u la pyrkhat noh ba un leit wad noh ïa u Bren. Bad katba ka Holly pat mynta ngi la ïohi ba ka la shim noh ïa u ksiew ba kan leit noh ban leit buh noh ïa u shapoh jong ka hospital. Hynrei ha lynti pat une u ksiew jong ki ruh u la khlad noh ha kane ka por. Hadien nangta pat ngi la ïohi noh sha kato ka briew kaba khot nyngkong ïa u Bren ba un leit prom noh bad ka. Kane ka briew ka la don ha ïing bad u kpa jong ka ruh u la ai sngewbha noh ïa ka ïa kawei ka jaiñ kaba u la dep ban thied. Te ka Lola ruh ka la shim noh ïa kata ka jaiñ bad ka la phong bad ka long ruh kaba itynnad haduh katta katta. Bad u kpa jong ka ruh u la ïaroh bha ïa ka, u ong ba kane ka jaiñ ka long kaba itynnad na ka bynta ka jong ka ba kan leit sha ka prom. Ka long pat kaba sngewphylla bha hangne ba ngin ïohi noh ba u Bren pat u la dep noh ban shah kidnap noh ha kine ki briew. Ba mynta kine ki briew ki la pynshong noh ïa u ha shuki bad ki la pynphong ruh ïa u da ki jaiñ kiba itynnad. Bad ki la pynriam ruh ïa ka ïing ka sem jong ki ba kin leh kmen noh ïa kata ka prom. Hadien pat ba u Bren u la kyndit noh na ka jingïapler te ma u ruh u la kyndit haduh katta katta ban ïohi ba ki la dep ban teh ïa u. Bad u la ïohi ruh ba ki la don lai ngut ha kata ka miej. U la ïohi ruh ïa kawei ka tymmen kaba ilipher bha ka dur bad ka la don ruh ka dak mong ha ki shyllangmat ki jong ka. Bad kane ka tymmen ruh ngi la tip ba ka kyrteng jong ka ka dei ka Bright Eyes. Hadien nangta pat ka Lola bad u kpa jong ka pat ki la ïeng noh na ka jaka shong ba kin inject noh ïa u Bren khnang ba un ym shym nang shuh ban pyrta ïa ki briew. Ynda ki la dep pat u Bren u la lynñiar bha ïa kata ka jingpang jong ka met ka jong u. Katba ka Lola pat ka la ong ïa u kpa jong ka ba kan shon dur noh bad u Bren. Te hangne ngi la ïohi ba u kpa jong ka Lola ruh u la pynshon dur lang noh bad ka Bright Eyes bad ki. Hynrei ka Lola pat ngi la tip ba kam sngewtynnat satia ei ruh bad ka Bright Eyes. Hadien kata pat ngi la ïohi ba kine shi kpa shi khun ki la sdang noh ban ïabam. Katba u Bren pat ngi la ïohi ba ma u ruh u la sdang noh ban pyllait suki suki ïa ka kti jong u kaba shah teh. Bad ka Bright Eyes ruh ka la ïohi ïa kane hynrei kam shym la ïathuh satia ei ruh ïa ki. Bad ka Lola pat ka la ong ïa u kpa jong ka ba mano ba kham bha briew, ma ka ne ka Bright Eyes. U kpa jong ka u la shu sngap bad u la ong ba baroh arngut ki long kiba bha briew. Ka Lola ka la sngewdom ïa ka jingong jong u kpa jong ka namar ba kam sngewtynnat satia ïa ka Bright Eyes. Te kumta ka la shim ïa ka doh bad ka la pynthian jubor ïa ka Bright Eyes. Bad ka la pyndih ruh ïa ka da ka dud. Hadien pat ba ka la peit noh sha u Bren te ka la leh ruh kumjuh ïa u, ka la pynbam noh ïa u da ka doh hynrei u Bren pat um treh satia. Te haba u kpa jong ka pat u la ïohi kane te u la shim noh da u tyrnem. Bad u la ong ba lada um treh te un sa tied noh ïa u da une u tyrnem. Mynta u Bren namar ba u la sheptieng palat te u la kum ong noh ïa ka ba u la kwah noh ban pynjhieh. Te ka Lola ruh ka la ong ïa u ba lada u kwah ban pynjhieh u hap noh ban pynjhieh hangne hi. Um shym ïoh satia ban mih noh shabar. U Bren pat um shym lah satia ban leh ïa kane hynrei u kpa jong ka Lola pat u la ong ba lada um treh ban pynjhieh ïa kane ka jaka te un sa tied noh ïa u da u tyrnem. Katba ka Lola pat mynta ka la ñiew noh shiphew sien khnang ba un leh noh ïa kane ka kam. Hynrei ha kane ka por pat ngi la ïohi ba u Bren ruh u la sdang noh ban lait noh ïa kata ka jingshah teh ka jong u. Bad hashwa ba u kpa jong ka Lola un tied noh ïa u da u tyrnem te u Bren ruh u la ïoh noh ban pyllait ïa lade. Te kumta u la kynjat noh ïa ka Lola bad u la phet noh shabar. U Bren u la rieh shuwa hapoh jong kawei ka khrum kali jong u kpa jong ka Lola. Hynrei hadien pat ba u la dep lut ban law sa uwei pat u tyllai uba teh ïa u ha kjat. Te u kpa jong ka Lola ruh um shym ïohi shuh ïa u bad u la shong ruh hapoh jong ka kali ba un leit beh noh sha surok. Hynrei ynda pat u la stad noh ïa ka kali te u la ïohi pynban ïa u Bren ba u la don hapoh jong kata ka khrum. Te mynta u la beh noh ïa u da kata ka kali bad u Bren ruh u la kiew noh halor jong uwei u dieng. Um shym lah shuh ban phet. Kine baroh arngut ka Lola bad u kpa jong ka ki la kawang noh ïa u Bren da u maw. Haduh ba u Bren u la dei noh na khlieh bad u la hap hi ruh nalor jong uta u dieng bad u la ïapler hi ruh ha kata ka por. Ynda u Bren pat u la kyndit biang na ka jingïapler te u la shem ba u la shah teh biang halor jong kawei ka shuki. Bad hangne namar ba u Bren u la shoh ïa ka Lola te u kpa jong ka ruh u la ai jingsneng noh ïa u Bren. U la shim noh da ki artylli ki shmiah bad u la tied pynskhem ruh ïa u na kjat. U Bren u la ñiar namar ba la jur palat ka jingpang hynrei mynta pat ym don jingisynei ei shuh ïa u. Bad hadien kata pat ka Lola ka la pyni noh ïa u Bren ïa shibun ba ki dur, kiba dei ruh ba ki briew kiba ka la dep ban pynïap. Bad la ong ruh ba ka Lola ka la ju leh teng ïa kane ka kam naduh ka por ba ka dang rit. Ba u kpa jong ka u la kidnap ïa ki khynnah shynrang bad pynleh kmen ruh ïa ka tang shibit shipor. Hadien nangta pat u la pynïap bad bret noh ïa ki shapoh jong ka khrum. Ka Lola ruh ka la ïathuh ïa u, ka la ong ruh ba la don uwei u khynnah shynrang ba la lait phet. Bad une u khynnah shynrang ka ong ba ka la dep ruh ban draw ïa u da ka dur jong u dohnud ha ka body ka jong u. Te u Bren pat mynta u la sdang ban sngewthuh bad u la kynmaw ruh ïa uto u khynnah ba u dei u briew uba u la dep ban shem naduh ba sdang jong kato ka film. Bad hangne pat u Bren u la pyrkhat ba ka daw kaba u kpa jong u la ïap ym dei satia ka daw ka jong u, hynrei dei pynban da ka daw jong kane ka briew. U Bren u la sngewdom haduh katta katta bad u la pyrkhat ruh ba kumno ba un lait khnang ba un ïoh noh ban siew kylliang noh ïa ka jingleh jong kine ki briew. Hynrei mynta pat ym don lad ei shuh ïa u. Ka Lola ruh mynta ka la dep ban draw ïa u Bren ïa ka dur ka dohnud ha ka body ka jong u. Bad mynta nalor ba u Bren u la jur bha ka jingpang, hynrei u kpa jong ka Lola pat u la shim pynban da ka mluh. U la sdang ban theh biang ha kata ka dak mong ka jong u Bren, haduh ba ka jingpang ha ka met jong u ba um shym lah shuh ban shah da lei lei ruh. Ngi la ïohi pat ba ka kmie jong u Bren pat mynta ka la ap beit ha ïing ba ka la pyrkhat beit ba kaei ka report ba kan ïoh na ki police. Te ki police ruh ki la leit sha uto u lum ba u Bren u la shong. Bad ki la shem ruh ïa ki phone kiba ki tiar kiba u Bren u la ïeh. Te ma ki ruh ki la sdang ba ban wad bniah shaphang jong kane ka case khnang ba kin tip ba mano ba la leh ïa kane ka kam. Ka Lola pat ngi la ïohi ba mynta u kpa jong ka u la sdang noh ban pynbna noh ïa ka result. U la ong ba ka Lola kaba dei kaba jop ha kane ka prom. Bad ka Lola ruh mynta ka la kmen bad la pynding ruh ïa ka ïa ka pansngiat. Bad hadien kata ruh ka la pynding ruh sa ïa u Bren. Te hangne ngi la ïohi ba ka la pyntem noh ïa ka jingrwai bad ka la sdang ruh ban ïashat noh bad u Bren. Hadien pat ba kata ka jingshat jong ki ka la kut noh te u Bren ruh mynta u la pyrkhat ba mynta ka Lola kan sa pynïap noh ïa u ba kan sa bret ruh ïa u shapoh jong ka khrum. Hynrei hangne pat namar ba u Bren u la ïoh noh ïa kawei ka blade kaba u ju ding ha ryndang. Te mynta u la sdang ot noh suki suki ïa uta u tyllai uba la teh ïa u. U kpa jong ka Lola pat ngi la ïohi u la shim noh ïa uwei u mrad uba la dep ban ïap, u la pom noh ïa uta u mrad. Bad u la ai u ha ka Lola, te ka Lola ruh ka la pynhap noh ïa uta u mrad shapoh jong kawei ka khrum. Ka long kaba sngewnguh haduh katta katta kaba u Bren u la ïohsngew noh ïa ka jingsawa jong kita ki briew napoh jong kata ka khrum. Bad la pyrkhat ruh ba kiei kita ki briew kiba la don hapoh jong kata ka khrum. Hangne pat ngi la ïohi ba ka Lola ka la shim noh ïa kawei pat ka drill bad kane ruh ka dei ka last kaba kan leh ïa u Bren. Te nangta pat kan sa pynhap noh ïa u shapoh jong kane ka khrum. Ngi la ïohi mynta ba ka Lola bad u kpa jong ka ki la bat noh ïa u Bren bad ki la sdang ruh ban drill noh ïa u na ka bynta jong ka khlieh. Haduh ba kata ka drill kan poi noh sha ka jabieng ka jong u. Bad hadien nangta pat kin sa theh noh da ka umkhluit. Kane ka jingleh jong ki ka long ba kin pynbeit noh ïa u briew haduh ba um tip briew shuh. Bad kane ngi la dep ban ïohi ba ki la dep ban leh ha ka bright ice. Hashwa pat ba ka bright ice kan theh noh ïa kata ka umkhluit ha khlieh jong u Bren. Hynrei ha kane ka por pat u Bren ruh u la dep noh ban pynkut noh ïa uta u tyllai uba la shah teh. Bad mynta u la sdang noh ban attack noh ïa ki baroh arngut. U Bren u la ïoh noh ban shim ïa ka tari kaba ki la buh halor jong ka miej. Bad u la dung noh ïa u kpa jong ka Lola khlem sangeh ha kata ka por. Ka Lola ruh hangne ka la pyrshang noh ban ïarap ïa u kpa jong ka, hynrei u Bren pat u la lympat noh ïa ka ha madan. Bad u kpa jong ka Lola ruh u la shah pynhap noh ma u shapoh jong kane ka khrum. Hangne ka long kaba la ngoh bha ïa u Bren shuh ba u la ïohi noh ba hapoh jong kane ka khrum la don pynban da ki briew. Kine ki briew ki la sdang noh ban bam ïa ka met jong u kpa jong ka Lola. Bad ki la long beit thik kum ki zombie ba ki la long ruh ki briew kiba beit. Kane ka daw hangne ngi la tip ba kine ki briew baroh kiba la dep ban shah buh hangne hapoh. Ka long ba ka Lola bad u kpa jong ka ki la leh ïa kane ka kam naduh ka por ba ka Lola ka dang rit. Ba hadien ba ki la dep ban leh kmen bad kine ki briew ba u kpa jong ka Lola ki la kidnap. Te kumta ki la theh noh ïa ki da ka um ha khlieh bad ki la pynbeit ïa ki haduh ba ki la buh noh ïa ki shapoh jong kane ka khrum. Bad kine ki briew baroh ruh ki la kylla noh ki zombie. U Bren ruh katba u dang peit lyngngoh ïa kine ki briew ha kane ka por te ka Lola pat ka la ïoh noh ban pynhap noh ïa u shapoh jong kane ka khrum. Bad ma ka pat ka la ïam noh da ka jingpangnud namar ba kam shym lah satia ban ïarap ïa u kpa u jong ka. Te kumta ka la khang noh ïa kane ka jingkhang. U Bren pat hangne hapoh ba kine ki zombie ruh mynta ki la sdang noh ban attack noh sa ïa u. Hynrei namar pat ba ma u u la don ïa kawei ka tari te u la ïoh noh ban ïada ïa lade. Haduh ba u la ïoh noh ban pynïap baroh ïa kine ki briew kiba la don hapoh. Ha kawei pat ka liang ngi la ïohi ba uto u police uba leit wad ïa u Bren ruh mynta u la kulmar bha ka jingmut. Namar ba um shym tip shuh wat tang khyndiat ruh shaphang ka jingjah ka jong u. Hynrei ha kane ka por pat ka samla jong u Bren ka la ong ba u la dep ban ïathuh ïa ka ïa kawei ka kam. Ba kawei ka briew ka la dep ban khot ïa u ba kan leit prom noh bad ka. Hynrei ma u pat um treh bad ka kyrteng jong kane ka briew ruh ka dei ka Lola. Une u police ruh haba u la tip ïa kane te um shym pynslem shuh, u la leit beit beit sha ka ïing jong ka Lola. Khnang ba un wad ban tip bniah ruh ba kaei kaba jia ïa u Bren. Ha ïing jong ka Lola pat ngi la ïohi ba mynta ka Lola ka la leit noh ban rung noh shapoh jong ka kamra jong ka Bright Eyes. Bad ka la pynïap ruh ïa ka Bright Eyes namar ba naduh ba sdang ruh kam shym la itynnad satia ïa ka. Te kane ruh ngi tip ba ka dei ka Bright Eyes ka kmie ka jong ka, kaba u kpa jong ka u la kidnap da kawei pat ka briew. Bad u la pynlong ruh ïa ka kum ka lok ka jong u. Ynda une u police pat u la poi noh ha ka ïing jong ka Lola te u la ïohi shisha ba ka ïing jong ki ka la dap lut baroh da ki snam. Bad mynta u la sdang ban tharai sniew bad la rung hi ruh shapoh jong kane ka ïing da kaba u la pynpait noh na ka jingkhang ïit. U Bren ruh ha kane ka por u la ïohsngew ba kum la don briew ba rung shapoh jong kane ka ïing. Te u la sngewthuh ba u la donkam ïa ka jingïarap bad u la pyrta hi ruh napoh jong kata ka khrum. Haduh ba une u police ruh u la ïohsngew ïa u bad u la plie noh ïa kata ka khrum. Hynrei shuwa pat ba un ïoh noh ban ïarap ïa u Bren, te ka Lola ka la wan mih noh ha kane ka por bad ka la tied ruh ïa une u police da u tyrnem. Haduh ba une u police ruh u la kyllon bad u la hap ïa ruh shapoh jong kane ka khrum. U Bren ruh kane ka por u la shim noh ïa kane ka pistol jong une u police bad u la siat ïa ruh ïa ka. Hynrei ka Lola pat ka la ïoh noh ban rieh shuwa ha kane ka por. Bad hadien kata ka la ong ïa u ba u la pynïap ïa u kpa jong ka. Te mynta ma ka ruh kan leit noh sha ki ïing ki sem jong u ba kan pynïap noh sa ka kmie ka jong u. Bad kan pynïap hi ruh ïa ka samla kaba ïeit eh ka jong u. U Bren mynta u la sheptieng haba u la ïohsngew ïa kane. Te ka Lola ruh ka la khang noh ïa kane ka khrum ha kane ka por. Ha ka step kaba bud pat ngi ïohi ba ka Lola namar ba kam shym tip shuh ban ñiah ïa ka kali. Te ka la ïaid kjat noh na kawei ka surok ba kan leit noh sha ka ïing jong u Bren. Katba ka dang ïaid pat te ka la ïohi noh ïa kawei ka kali kaba wan poi noh shijan jong ka. Bad ka la tip ruh ba kata ka dei ka kali jong ka Holly, kaba dei ruh ka samla jong u Bren. Hangne ka Lola ka la pynsangeh noh ïa ka bad ka la sdang ruh ban attack noh ïa ka Holly. Ka Holly ka la sheptieng haduh katta katta bad ka la pyrshang ruh ban ïakhun noh bad ka Lola. Ngi la ïohi pat ba u Bren mynta hapoh jong kata ka khrum u la sdang noh ban pyrkhat. Bad u la ïoh ruh ïa kawei ka idea, u la ong ba un kton noh da kane ka met ïap khnang ba un ïoh noh ban kiew noh shalor jong kata ka khrum. Te u la leh shisha kumta bad u la kiew ruh shalor jong kata ka khrum bad u la lait ruh ha kata ka por. Hadien ba u la lait pat te um shym la pynslem shuh, u la shong noh ha ka kali jong uto u police ba un leit biang sha ka ïing ka jong u. Bad katba u dang pynher stet pat ïa ka kali hapdeng jong ka surok, te ngi la ïohi pat ba ka Lola ka dang beh ïa ka Holly hapdeng jong kata ka surok. Bad u Bren ruh hangne u la kyndit ban ïohi ïa ka Holly bad u la tip ruh ba ka dei ka samla ka jong u. Te ma u ruh u la kum ïoh lad noh ban dong ïa kata ka kali ba um shym tyrrah satia ïa ka Holly. Hynrei hangne pat ngi la ïohi ba u la tyrrah pynban ïa ka Lola. Bad hadien pat ba ka Holly ka la rung noh hapoh jong ka kali ka jong u, te ka la kyndit pynban ban ïohi ïa ka jingjia kaba shyrkhei haduh katta katta ïa u samla u jong ka. Bad ka la kmen bha ruh ba mynta ki la ïoh biang ban ïakynduh. Shuwa ba kin leit nangne te ki la ïohi ba ka Lola ruh kam pat ïap satia. U Bren ruh mynta u la pek biang ïa ka kali jong u bad u la ïuh biang ïa ka shisien, haduh ba ka Lola ruh ka la ïap syndon hangta. Te hadien nangta ruh ngi la ïohi ba u Bren ruh u la poi noh sha ïing bad u la ïoh biang ban ïakynduh bad ka kmie ka jong u. Te kane ka long kaba kmen haduh katta katta ïa ki. Bad kane ka film ruh paralok ka la poi noh sha ba kut. Khublei shibun.